Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Katanat Puli Puthi ubalak men rumboi uloong ba kajingkular ban penkiu ya kajingerap pisa na kabenta ki skol ad hoc kadai kabala dan lupa ha kaba mauru uladap ay ya kajubab haying dor bar thawan henrai kamut ba ka sarkar kan la ban penhun uba rumboi uloong ba karai kabala syem da ka kenhun menteri ban penkiu ya kajingerap pisa she ki skol ad hoc kum kajing siu tulop ya kinohikai kadai kaba biang bat kat kum kajingla jong ka sarkar amban ay jinghun yano. Kulat yang kesarkan nak bagi pos korba kaji pengkiu kadan kanlo. Badia kani ngala kren hapo jongka assembliru ngala aik assurance ngala kesarkan ba kandom kaji pengkiu ya kaji yarap ya kisko ad hoc ban siu tulok. Bat kaladon kaji kren kaba kaji dawa nak beta ban siu kesarkan dalam ban ai defisit nasakan ban hendrai ngin pengkiu ya ka ka ba ngila le na ka yang sarkar den ta daw ka kabinet minin kala approve ya ka ka ba ka suthu ba ka ba ngam ba ka ba ai jing hun ya nore nu mara ka perthehi ban ba hun ban hun lot hendrai kalong balance taking to consideration ya ka financial portion but ka contribution jong kinohikai ha kalian ka pulit kadila rai da kabinet menin ngamla ban komen ni ka jirai jong kabinet kabinet haba kala rai ka sim ya ka opinion jong baro but ka bakala rai kalong ha ka jing ibit jong ka kade ka ngamong bakalong kababyang lot re kalong balance ya ka ba kad la Habakili halor ka jingbom hun kinong yalam jong kinong hikai ad hoc ya karai jong ka kunhun menteri uba remboyu loong ba dan jingtep ya kata ka jingbom hun jong nore jong nu henrei ka ba ka sarkar kala le kadai ka bala ya le kat bala ban le kumta uloong ba ka sarkar kala le ya ka babhatam kat kum ka bor bakala ban le ngam tip ya kata ka jingbom hun jong nore jong nu henrei ka ba ka sarkar kala kadai maksimum kabakala banle kung mga siya ang nakukuha kalong kabasok ban kula ban implement kalong kadae kaya nakaliang jonga ngasnyo ba kasorka ka lale ya lahatam kaba kala ban implement Habakili halor kabenta jong ki managing committee jong gini ki skol ad hoc uni menteri loong ba kwa ban ong haba ye David kabenta jong ki managing committee henrai kumbala dep aik side menteri rang ba ka jela ka sarkar kala ban thau de ka commission ka ban pej ye ka jing penya ye ki skol ki bayo jing rap na ka sarkar ha kani ka jela tang ba ya menta umpat kwa ban ong halor kata nampak ban jubab ya ka rule jong ki managing committee kalian jong hendai kumbau cista ula aihin menin kala bandon dak penja commission kapan review bawa pe ya kar kom penja di school hapok pasti nyin sape ke ka ba hadin hapot yang mentang pak ban komen halor jong kata kapan pe ya barok school hakin yang barok ban supervise tang kalong kadang don haka jing preparatory stage ngampak ban batay lut jadi bro na bason ban penurlong ya kan ko commission the committee na ayu ka mo habdan daki hab approve na kalian ka sarkar tenre jek balahin sim ya kan ne galong ban kamhi na ba ndai tu pataba monitor ka high school na ki ban monitor go ya kar komlong jom ki common school hakilian baro hoy kiladon ki SI kidon ki SDSEO keladon ki DSEO kan rengi iba karan kampu ke body kaman pe yakini ki ne bagi don ki kencam ni kompiu ki bana ko ke post report ki don sat tam ki ya khajia ka ba banra ke jing thot ha kaliam ka pule ka puthi tengi kwa ba kamdan na ka ke body ka ba kam exclusively ka ba ban pe bakan akhir recommendation sarkar nang ba ke ka ba sarkar kan le tenre kumno kin le ka le anda sarkar kala form tegin saya pe ya ki jin
Hakaway pat kalyang uba remboy uloong bagi patba kijukren bagi don ki skul snayap kiba jusyem tang gajing erap pisa na kasorkar hendai ki klam ai gajing syakri tang ba om dan pat kibawan syakmat banya tho yakum kita ki skul komta uloong balada ki don kinu ki skul kiba klam biang gajing syakri ki patba ki reban wan syakmat namar kanu ka pisa ka ba kasorkar ka ai ka de ka pisa patba na kabenta gajing mentoy ki patba Bun ubreu amba kidon kita ki school snayap ki ba pi pi ba suship na pisa kim aya ka jing syakri ya ki school mereka ba kalang ba nakalang ka sarkar undan nakalang di ba kita ajing tip pati pun kita ndai mentama ba nila tip baru apis ki badayo ajing ta na sarkar layo ajing tip tama nila dei lada kidon no ko jibom biang nam ong ki school snayap lada no school biang tadi ajing karu syaki kena kila dia buat syakmat nam kasorka kanla ban streamline ya ke ka ba day banle namar ba kanu no kapisa ka ba pulut kasorka ka day kapisa jom pa ba nakabenta jom to jom pa ba